Hato phi ju sngew ba hateng hateng phi kwah ban kynran dien noh ha ka jingim? Ka jingim ka long kaba eh shisha. Hynrei ngan ong ïa phi, em, wat nym kynran dien, namar ka ktien jong U Blei ka ong, hato ngam shym la hukum ïa me, to long uba khlaiñ bad uba shlur bha. Wat tieng lymne wat kyiuh, namar ba U Blei jong me un don ryngkat bad me kat shaba me leit. Bad nga tip don ki ban sa ong ïa nga ka long kaba eh shisha ba ngi lah ban ïaishah. Hynrei U Blei u ong ruh, to wat sheptieng, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid ngan ïarap ïa me. Hooid ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. To ngeit ha U Trai da ka dohnud jong me baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Bad ha ki lynti jong me baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ka lynti jong me. Namar kata nga ong ha phi, wat khuslai ïa la ka jong ka jingim, kaei ba phin bam, lane kaei ba phin dih, lymne ïa ka met jong phi, kaei ba phin kup. Hato ka jingim kam long kaba kham korban ïa ka jingbam, ka met ruh ïa ka jaiñkup? Uno te na phi uba da kaba khuslai u lah ban pyntam shipruh ïa ka rynïeng jong u? Nga, nga long u Kpa jong phi, bad nga tip lut ïa kiei kiei baroh shaphang jong phi. Hynrei to wad shuwa ïa ki hima jong nga bad ïa ka hok jong nga, bad ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Ka ktien jong nga baroh ka long kaba khuid, bad nga long ka stieh kaba skhem ha kita kiba shaniah ha nga. Kumta wat khuslai ïa kiei kiei ruh, hynrei ha kiei kiei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh to phin pyntip ïa ka jingpan jong phi sha nga. Te kata ka jingsuk jong nga kaba tam bad kaba palat ïa baroh ka jingshemphang kan ri jai jai ïa ka dohnud bad ïa ka jingmut jong phi lyngba U Khrist Jisu. Hynrei to tip ïa kane, khlem ka jingngeit phim lah ban pynsngewbha ïa nga. Namar lada phi wan ha nga, phi dei ruh ban ngeit ba nga don, bad nga ai ka bainong ïa kito kiba wad ïa nga. To phin ñiew ïa ka ka jingkmen suda, bad lada phi kynduh ïa ka jingtynjuh ba bun jait, to tip ba kata ka long ïa ka ban pynphrang ïa ka jingngeit jong phi. Ka pynlong ïa ka jingïaishah, bad to ai ba kata ka jingtynjuh kan trei dep ha ka jingim jong phi. Bad hangta phin long kiba janai bad kiba tylli biang, ki bym don duna haei haei ruh. Hynrei lada uno uno na phi uba duna ka jingstad, pan na nga, uba ai kylluid ïa phi baroh, bad u bym ju kynnoh beiñ ïano ïano ruh, bad yn ai ha phi ïa kata ka jingpan jong ka dohnud jong phi. Hynrei haba phi pan, phi dei ruh ban ngeit khlem ka jingartatien ei ei ruh em. Namar lada phi artatien, phin long kum ka um halor jong ka duriaw kaba shah kynting ha kata ka jingbeh jong kita ki eriong. Bad hangne phim dei ban khmih lynti ban ïoh pdiang ei ei ruh em na nga. Namar uno uno uba ar ki jingmut um ju ïaineh ïa kiei kiei kiba u leh. Hynrei kita kiba ap khmih ha nga yn pynthymmai bor ïa ki, bad kin her shajrong kham shajrong kum u pukni, bad phin her khlem jingthait, phin ïaid bad phin ym sngewlwait, bad phi lah ban leh ïa kiei kiei baroh lyngba U Khrist uba la pynshait bor ïa phi. Mynta haba phi la tip ba U Blei u la kular ïa phi lyngba ki ktien jong u, ba u khmih ïa ngi bad u ïa ïarap ïa ngi, kaei kaba donkam ïa ngi ban leh ka long ba ngi dei ban wan sha u. Mynta ka jingkylli ka long, hato phi la ngeit bad shaniah ha U Trai? Lada em, pynbeit noh mynta hi bad phai ïa ka jingim jong phi sha U Trai. Namar ba U Trai u phah ïa phi sha ka pyrthei, ym kum ki khñiang, ym kum ki mrad ki bym don jingmut ei ei ruh em. Hynrei U Blei u phah ïa phi sha ka pyrthei ryngkat bad ka jingthmu. Kaei kata ka jingthmu jong phi? Sa peit ïa kane ka video, phin sa shai hi kaei ka jingthmu kaba U Blei u la phah ïa phi ha sla jong kane ka pyrthei. To U Blei ka jingsuk un don ryngkat lem bad phi. Ngan sa ïakynduh ïa phi ha kata ka video, lane ngan sa ïakynduh ïa phi ha kiwei pat ki video kiba thymmai. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.